Shubor nakaslem jong udongsan hima. Ka Khasi Students Union Nehu Unit minta kasngi kakak satu ujemang arjar puar haka jingkran bikilat patai kebor hasilong press club kelapan pa yo kajing sngau benyau yo kajing kloy usembut menteri rangba macam kia ban pendong yo ketin Japan haka ni ka school ban ajing kularu hau menteri ka sarkar Japan ban pentikena baka ketin Japan kandai ke weni ketin kebaan dan katanat kerpang ban ajing hikai yaki samna poli haka ni ka ketin hapok ka school ba nehu Nakalang presiden ke KSU samla banlom lang rani haba ajikran ulapan pau baka sarkar jela haswa banwan rai ka ketin Japan kadai ban shimkia shwa ban bo e kijinan kam hapok ketika school ba nehu bat ki kwe kijingdan kam Kalian yang bawa deputy chief minister jong jela jongi ba perstun tensong mayong ban saplino kita ke Japanese course ne Japanese language tipo school ba nehu yang kalian jongi kum kesinat prikam badan jong seng badan tipo school ba imbang bangi persya dari swa banwan ra kita balik ladi mun penbiang swa kijing dan kam bakerki ke badan kam po school ba nehu makibon kidon ki course ki UG course ki badan po ki college po nang ba silong po nehu mentakam padan ban le kita PG course badan ru ki badan ladan po nehu ban le PG course dan i college ba pair ki padan ban le kita ka ki padan kita UG course ba jong kita subject te nga supong gumni ba haswa ban paikmat kita ka Japanese language sarkar jela ka adi ban paikmat ka adi ban ajimut chwa sakpo kinong peniat jong nehu lane sarata ka sarkar kimi ba habban ban kentiu ya kini kiwi ki ba ladan lupa kiwi pat ki benta ba dapo nehu padan ba ya Japanese language kin saipet hadin belabet abiang chwa kijing dan kam baro ki ba ngidan kam palat kini ki por ba menta tapi kum MSW apo tura campus ngatrai ka ladan ripo angni po silong campus kampadan ka BS MSW nang ta kidon ki ngi apo nehu ngidon ka PG course anthropologist te apo kidon ki college po nang ba silong kim bampat don ya ta anthropologist